kubor na kaslem jong unongsan hima. Hadin ka jingmi ki kubor halor ka jingdon ki ba kamay bean dagi tok arsaka ki ba klempat penrung kerteng hapo ka tenat transport jong ka sarkar kamtam hakabede bat ka way ka company ya ka balatip kum ka rapido nakaliang commissioner of transports ka sarkar jilla uba i karmalki habaya keren berkilat pathai kubor ula kintu bat hukum ye ki breu ki ba kamay bean bakin sange bat lada kim sngap kaain kan sa le ye kebadan kam. Henry haba pai pat syakikat tu kat ni ki benta jong ki dong ki tan ki badan hapo kanong ba shilong ka jing sata jong ki poster jong ka company rapido kala sedang ban jelai biang bat ka jing keli ka bami ba balai lata biang ya ki poster jong ka company rapido hatu kani kade ka jing so boy jong ki breu na po ka jela halor ka kubor ka bala mi na commissioner of transports jong ka sarkar jilla namar ba kumbala tempi ba ka company rapido las dang ban pentrei kamnya ka hapo ka jilla nado usnam arajar khat khandai bat suki pasuki karas dang ban peja bat ki khna ki bari hapo jongka ki pendon kam da kerukam trei ka baki ong ka offline bat ki outdoor shibun ka balong palat bannya ki taksi hakanong ba. Wah, hati-hati. Pos. Sam? Pos dia. Ya. Aman panjang, mohon panjang mah. Apa itu bisa? Beda. Oh. Pos. Dah. Ya. Mana? Alang. Ya.